ka National People Youth Front kala keno kalai kinongi lambah khmat ka All India Trinamool Congress kum Abhishek Banerjee National General Secretary ka AITC baki don kti haki jersey bamsap beper u National President ka NPYF ba Niki Nongklau ulong baki la ban pechwa ya ka yeng lejong haswa ban khura saki yeng kwipan kajing keno kajing kentho jongki habai dai bat KKA ya ka seng NPP ni ko handiat ban pensyai ba kijing keno kentho jongki kampot judan baki la bakin kin pen isakmat deki kot islah ki babiang Andre habaki keno kentho ki klet ban pe ka yeng ka sem jong la jong haba bun naki nong mi khmat naki nong yalam jongki ki badai hapo ki badai haka national level ne ka state level jongki ki bala bun sosat ki scam habai dai bu Abhishek Banerjee bai dai ka Bengal coal scam habai dai Partha Chatterjee ubadai ubaladon ka scam bersan pau crore tam habai dai bat ko West Bengal School Service Commission ka bakata shibun ki kena bapule hapo ka jela jong ko West Bengal o Anurbata Mondal ubadon ka scam habai dai bat ka masih jing pak masih bian sepo Bangladesh u Vinay Mishra ubadai youth leader jong ka TMC ubadon ka scam jong khatlai point real like crore kani ka badai habai dai bat doyong kani ka badai sa Eastern Coalfield Limited Mines ki badan hak Kansturia bat hak Kojora ka badai hak Pojan Asansol Manik Bhattacharya unir dai uai ubasa plai tharaya ki khubor badon mantah po jeng keli jeng investigation na ka Enforcement Directorate habai dai bat ka SSC teachers recruitment scam hakaju kopor ngakeren ru aba Mamta Banerjee ka khang ya ka company kum katata ka banwan ban penyeng ya ka company le se da jing don jong tu bon ki ka bla banwan ra jing bahaja ka tu senong singgur tu kong ba em kin sepenyap ya ki nong rap tu haba kala khang hawa nget ya kata le se ka le ka bawah ndai adu mentang hi ba don kanu ka development ka tu senong ka tu jaka tadi ka Mamta Banerjee hiru ka bala pelat ya kata ka ketien ba ya kini ki bapoi napo Bangladesh hapo state jongka kila longki legal Indian citizens te habak kau ki leadership jongka TMC ki wan rakum kani ke khubur te kini ki basyong khaput parado ki parasnam jeng kai kajing singan maka wan ra ki hato la sale singi da kawan ke TMC sibuk ka ong kumta kin hap sangap ya ke leadership kin penlong Indian citizen noi gitu wat mentar kan nu kajing tingin hap perhat ba bat ngakar patru ya ki pat ba nong song snong jong jelah bro kawe bakin ya perhat ba kan ya kin ya puson suni ya kan ya bat kin ya rai kan baka baka keren TMC bat baka don salendat bakam penpau kataru kajing kerpat kalong ba shua ba pin kurai kayang kasam julu supaya dapat shua kayang kasam jula jong kalong kumno